Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat kum ki khubor balai alum ki pulit ke jong ka Guwahati ki la kem yo wei Bri u ba arsan snem karta bar ka kynthei ke bar pulai snem karta ha ka bayadai bar ka jingbo hidden camera ha ka jaka sum jong ka girls hostel jong ka Tata Institute of Social Sciences TISS Guwahati kani kalawan jia hadin baki balik pule ki la shem ya ka hidden camera ha ka arsan trik jong banai February jong news snem upulit jong ka jaluk bari police station ulong baki ni ki ngut kidei kiba shidai shisamla baroh na kajing tokit la shem baka ni ka Bri U ka itu ya ka basa ha ka ni ka girls hostel baroh ka balabu ru ya ka kamera ha ka jakasum ya ushen rang pat la tip kumu mridu pawan bora kat baka kynthei pat ka dei ka anushri saikia kumban spen kan mau bayakan ni ka hidden camera la shem na ka senduk saban jong ka jakasum jong ka mala ka balai jong ka hostel kani ka jing shem ya kani ka kamera la pen lingok ro ya ki babon balang ha kani ka jaka puli bat na kaliang ki bor ba pen ya ka TISS ki la pen long ya ka jing tokit